Uba BS Mawanyang, Khon Jong Uliet, Bibi Nong Seit, MLA MDC Berim Jong Kamau Krawat Constituency, mentakas ngiu la yok ban play perda ya ka lempeng ya lek kai kenjat ball, balapan ya da Kamau Coffet Sports Club, Hashnong Mau Coffet, Southwest Khas Hills District, Hapok Kamadan Jong ka Sports Club. Haba pai ha ka jinge lek kai sedang mentakas ngi kadai ka Red House bat ka Yellow House, bat kini baro artli ki kenon, ke la yok ban ya tep mar ar goal. Haba Udinus John yaw punyau jong ka Red House ulayo bantep ha ka minute ka basaw pukendai bat sanpu ar kat baye ka goal na ka banta ka Yellow House layo bantep da ubadap biang khas imyong ha ka minute ka bandari pusan bat henyo puwe la ban kedau ba ka ni kelempung ye lekai ka de kuwe ne ka banta ban jet ye ke nongi lekai bakin sayo ban mi khmat sya ka MDSA bat ka deiru ka we ne kilat ban pensilori ki samla jong ka shnong bakin nang treshitom khamtam bakin long kita ki samla ke balai na ke jingdi ki ba pensneu jong ka kiat bat khamtam no drugs haba kren lengkon na ka liang uba kanisan mawanyang ulakan tu bat aimen cm na ka banta ki rangi lekai bakide ban ye le bha namar kumba lamait phang bakani ke lempung ke dei koi na ke benta ban jet di kirangi lekai ban let syaka MDSA ngasih ya kawan aku beli pi kasenang bat ka sport club ya kaba pilaseng ya kelega tournament kabolong ka inter dong hang ne po senang mau ko pen ya kaba na man kapor na yo sneo ba na kaliang jong ka sport ka kamkio akan ne ka jaka jong pi nadu snem archan reu layo ya kan ne badan lengba kajing yarap jo ipa jonga te menta ka long kum de kumbang long te nakaliang jong ngaro nga kerpat ya i khon ju MLA ba inra ya kan ka memorandum ba in yo ya ka ban pen bha ya kan ka madan hang ne ba inla ban yarap nam ta jong kan ka madan ba inla bakin yo ki samla bakin yo ya ka ban ya le kai ha ka badan bakan long kajing kerku na menta jong pi ki samla kabangi dei bani thu ba thagane ka poru kalong kabangi sasedang kumne kalong nang ban ai muslim ye sama ba kin like ka kiar na kino jimlen ki wasliu ki ba im hagane ka pai ra na ka juk ki pa kalong i kam jing trim ka chkai ki ba lang mau ki ba lang ngat hai ni ki jimlen wasliu kumurot ka kuwe da kabangi ya simben palo ni ya organisasi mereka program in kamai mereka bakun kita nama kabangi kendu orang lot ni kendu orang jauh kiyak don kajing mulai rang pada nilai akan mereka bentar